try. Kini kita ki shampoo. Ki bangi penmi te tambah bonjat teng ulong rong yong, teng ulong rong sao, teng ulong rong stem, teng ulong kumne. Kini kita ki shampoo ki jongi ki bom dan chemical eiei ruem. Te ki batak penyang nyule, bapenjak nyule te ki pyndonKam te kini te compare pio ki rong ki ba per namar ba teng alek da kumwei teng alek da kumwei te uni u shampoo u yarap ru ban pensange ya ka jing hap snyuk ken te ngi ai bon jat ba ki da wai ngi ai ki da wai pang beniat ya ki da wai bp da wai shini ki da wai nyang sot pet khlung ngi ai ki da wai jak tha ki da wai pang mat ki penyang mi snyuk u powder pensange jing hap snyuk namar tang ko penyang mi snyuk nam yarap re te ko penyang nyuk le ru ka yarap ba te ki da wai piles te ki da wai khat te ngi ai u hena jongi u bes ba u ba da pita u penduna ka jing hap snyu bat dan jingktah ru te ki ba pyndonKam bat ki penyang bat ki shampoo ki jongi te tang hisnem la yo khia hi bat penyang bat hena bat powder yong bat jingdi tang hisnem la yo khia ki bom yo lat bat ban thit itu ki ai kita betang u hena yarap hi titang ba kan simpor kan hado san snemi ai ban penmi be do boyong na telong tang ba kan mentoi pat na marba usnyu jong pi pat unam ham don jingktah re kan te lai no ki badan sinus te ban ta hena ju long hi re ki badan sinus te ki ta hena tang ha ka por liur te ki ba bom don sinus ki bom don jingktah ka kli te tapi ta hena ru long ka bes kan te u hena jongi u bes ba hi te pila banyo iki da wai ki jongi na nong stoin na mot pran na po juai na kli riat na sora na mai rang te pila banyo iki da wai ki jongi nang te na po sadeu hate sadeu don wei ar lai sau jaka po sadeu ki babu ik penyang mi snyu ki jongi te da pila let ha tu jaka ba shadi ko penyang mi snyu jongi ha tu po sadeu la da jabal alut nang tu te pila ban phone nga ngas ai na ba phone pat dan pat sa ha ko ke dukan ke ba pila ban yo lut iki da wai ki jongi barok khoi te sha sadeu don hadu lai jakat te teng pilit wat tang hi jaka te let's say pin yo re te pilit no te hanrai pila ban yo bon jakat te po sadeu te ki basuk ban shim na shate te pila ban shim ste ki basuk na mat pran kin shim na mat pran ken te kenturu ya pi ba ro ba pinam long ki ba kwa ki jing ba priu tang ka ba shabar han re ka ba shapo ru ba ngin puli bhai ka tin ka jong ublei ba phila ban sngap ki ji kai ki ba ngi chup lat ki ba suk ba ban sngo tho leng ba ka youtube channel ka jong ni ka ba ngi hi kai kum no ban i ju ublei kum no ban jan chu ublei te kan long ka jing kur khui pi ba ro ba pinam ya sngap ki jing roi par thai lani ki ai barok khoi kum no ban dubai ban ai ka to ka channel ka jongi ka aji kai shibun ba te ublei ka jing suk ni ban kur khui phi sia barok khoi iro itra